की खूब और का बातें से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadian ka jingmi ka jingye Shoh yadat Hakhmat jong ka nyau tarik unai tunggar jarpsan Shnong Mawlai Mawdatbaki baladon uwei usamla ubala tip kerteng kumu krau bok kongset ubala mensau namar ka jingsa dung tari. Menta ka pat ki Nongïalam Shnong jong ka Mawlai Mawdatbaki hapo ka Nongïalam urang ba Shnong uba George Karmujai kilayalum baro Liang bat hakni ka jingya kendulang urang ba Shnong ulayathu ba ka long ka basautanat ba baro Liang kilayasuk bat kilakudub bat ya aikplay ban om ya bunod Shoh ya ka ay ka belaja namar ba ka jingmi ka ni ka huri hura ka deitang na ka jingya di yabam ulaong ba ka Shnong ru kelas neng kalakraw yaki. Nang yakut yak to meeting rangkat bakin kinong ya kit kam Shnong lang baro halor to jingjia ka baja men miet ka jingjia ka ba don ka jing ya su bakala hapreng jong ki na Shnong ki ba Shnong thau ni Shnong Mawdatbaki kan ni ka long jingjia ka ba na la hi ki Shnong ru hapreng ka jingya Shoh shit prak na samla te ka don bidau simet ki joki ba kuno ngi ku Shnong tip pagwa ka basuternat ka bangilala wan khot ta ka janmiet halor to jingja ka bala long viral mene hapo ka social media bat kita kot kubor le se kila wan mi jingi so wan pa ko jing suternat ba minta ko murok ma Shnong buat bat kini kinung yakit kam Shnong baro ngilala ban penyesuk ban penyasanya ki kilai khublai kiti kilai ai kiti kilai ya kedup paramki bat kilai ma markalian je halor ta ki jingjia ki wei pada kiba ngimla ban ibnen miet ni kum kinung Shnong baro kini kinung kit kam Shnong undon balap nado paslang ti kilai thu hi maki menne ka sedang kalau guna kadau jong le se ko man ong ne ka de kadau jong jing Shoh khau yang Cita hilang idau tandai jong kata katingnya sutu bala hapeng kini para Shnong jongi mat ngila ai ki ka seneng ka krau mat nabro Liang hi mat long kemi bat ki tuki kon kilaya sultanat ya kata jing seneng jing krau jongi ha ba yui pi wei di barang ni ba don ki ba Hakhmat nilai keren nilai ai jing seneng jing krau bat ki hi kilaya kubur ba nang ni Hakhmat kan numi Shoh muntak From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.